yap hispa sangut ki pajba laj pet suki koidi na patok ka jinglong jingman hapo jongkari Bangladesh khamdam hakani ka tayo kabamanta hum kala shut dembe khamdam haki jaka bakkongsan jongkan nongba Dhaka naba ka jingya ki paj ba nong shong nong jongkari kari Bangladesh kala nang klang shu kading sahaki benda bakham kendong jongkari kari Katkum ki jingyo jingte pelong bakidon kumba khatsan hajar tam inong India ki barang sakut hapo jong kari Bangladesh ibakan thop ya ki khna pule bat ki wei de hakaba nakalyangka Indian High Commission napo kanong ba Dhaka kalayale kadbala kumno banyo ban phalik phaying no shwa ya baro kitei kadba katika jingya ki kampadon hapdeng ka jingshong suk shong sangan biang layo jingte pro batat haduk ka step jong kasngi sajan kumba saus pa sangut inong India ilayo banwan payeng biang banla na katega jingma kabala ja haduk manta hakabaya dai bat kumno ban temno iya katega jingaki nakalyang ka sarkar Bangladesh kala penbenas sendon Dhaka curfew haparo kawai kari hakaba kala pa sendon daki sipai kumno ban temno iya ketika jingyaki nabatang daki bor pulit kimla syu banyele persya bat kita ki pajbur balatur bat penjot iya ki babun ki jaka bakongsan jongka sorkar batru layo i ilathang yaki kali iya ki train khamtam ki badlong trai Dhaka sorkar tathadu menta ka step jongka sisajan layo jingte bakumba shispa tam e imen simbriu kiladu e yala ka jongka jingem halor kate ka jingeki halor ka bha thungkam balamang kerpang Dhaka sorkar namar ka jingbom hunshu jongki pajba halor kate ka bha thungkam neka kota system bala pentre ka mari Bangladesh nadu bakalayo ya ka jinglajo la ka jongkari house name shejar khanispa nyopoi hakabe dei bat ka jing thombor jongki tei ki nongyaki ia ki benda bakangsan jongka sarkar layo jingte pro bakite ki pajbor kilalej ban thombor bat wiang dingru ia kawai naki patok balaset ia ki koidi bathashwa bakite ki pajbor kin wiang ding ia kate ka patok kila penjot shwa bat bun nakite ki koidi illa shulaj napo jong kate ka patok